ti kini ke video ke bementa kadai na benta jongi lang baro ke bay trade po market kala bandai ro na benta kitu ke ba kwa ban trade lani ke ba kwa ban rong hapo stock market but kat kum ke jinya danti ke jonga bat ke jingsham ke jonga hapo stock market ke long ke baye kam dai ke baso bat bon ba ke jing bakla ke ba ngalamat hangi bat hagani ke jingya danti ke jonga hapo market haga baning kong ke jing bakla kalong bang fokus ya ketu chan da ka ba nga pelit jing mot than ya ketu chat bari ki candlestick bat kumno ban shim trade ke jing thrang ha ketu por ke jonga ka sulong bit nga kwa be dig kumno ban yo nong nang ta nga focus ki strategy te it costs a lot of money te henry hadien nga sa realize andala ya di kisnam bon snam te mentangi kum ki trader abangirung po market ni haban snotho ningkong do ho ya ka basic jong ka stock market ngidan kam bante nang pa ya ka jing dan jong ka stock market ni haban snotho kawai karo kom trekam jong ka nanta ki jing mentoi ki jing donong but kum ju hero eki rules and regulation ya kini hi nge haban tem ningkong do abangirung po market adin kata misala ban move on jiki kwe ki stamp kum kini ki points ki bangla tho ba ni ha ban learn about equity and derivative ni ha ban tip kum no kita ki equity ki trekam kum no kita ki derivative ki trekam balai ka mi kini ki derivative nang ta ni ha ban tip ro iki benefits ki bangi yon ling ba ka equity market ladangi trade lani invest sang tu nginyo iyo lani ladangi trade lani invest apo ka derivative market ngiyo iyo mat kunjoro ya ki jing do no ke jing mensao ladangi rong apo equity lani ke jing mensao lani ke jing do nong ladangi rong apo ka derivative ya ban sung tho ka jing ya para pring ka equity market bat ka derivative market tandang ila sung tho ikini ki way ngin sam move on ban ngin ya ha ko wi pat ka step hakani ka step ko babunsin na pedang jongi ni bakla jor bang ni realize yakani ka step hadian da pem dan pisasho ban trade dan yala da pem dan pisasho ban invest po market te nya wat ban learn ni kani ka games jong ka market ro lani ban learn kani ka game jong ka institution lani kumno ki manipulate ingi ki retail lani ni ki retail ni fall lakano ko rukam makini ki trabo bon jan kadai hadien saus nam tam te mudder saus nam ko por jangala leno saus nam ka pisa jangala do po market malakas nam malaka banai malaka tayong te saus nam ka pisa la bon manga do ngala ni kini tenre lada pi plan seriously po market plan karya lani plan ni ka future jong people market pi haban sung tho ek game sa po market phiap te ba kumno kita ki institution lani ki big player ki play po market pi haban sung tho hero kumno ki manipulate yengi ki retail namar kum mga mo pi ni haba ka retail category ni haban sung tho kumno ki manipulate ngi haki yuru kam bon jat ba ken manipulate ka wei ki jing bakla le ka bangai I kalong ba ni ki retail bon sen ni la plit jing mot thana ki chan ni snai ki tu ki char ki jongi bon jat harukam based on previous lane on history katu hi ki ka ming ko ki bangai ngi bakla jur ba te mde thangata ki bon jat ki rukam manipulation but sagway kabang ni bakla plat kalong ba ngi ngop hakini ki social media hakbangi pe ni ki video ni ki YouTube nantang ki Instagram ki WhatsApp
link ba ki der ki video ringi di bantep bamanta ka pertai ki di video shop lani photoshop sakwai ka long ma ngingop agini ki algo system goi nangta hakini ki signal types ki wei ki babun jat baham kini ki rukom trap link ba ka social media ngingop haba pi ko arung po market hiam pia bansu tho shwai ya lede hato pidang marwe lani piladan breu nangta hato ke jingmi ke jongpi kabyang ne kaduna nangta pia bansu tho ke jingket jongpi ka kya ne ka sting na marchisi na ba pirung po market ka market kadan kam ya ka pisa lada klam pisa lada pisulia gitu ki papatri lani kita ki virtual account bapiju ya kan kam dan jingmut namar apa market ni kadan lang bat ka emotion te lada ka real pisa kam involve te kam ka emotion jingi gibreo apa trading kam dan tenta next time anda pila sung thu yela jong pila jet yela jong hangno pindrong kum investor le new trader dan long ne mandrong hapo market hang tu bisa decide ke bade bande apat ki next step par hangi ngilong ba pia ban tip kita ki types of market ki bonjat ta pia ban sung thu ro yak cycle jong ka market ka cycles jong ka market kalong kum ka ayam ni dan sawayam ka shisnam tikin jo ka market ro ka wan hakata ka system ni tapi haban diko de ka range jong ka market tapi sal wad eka h ke jong pi habang ang wad eka h ke jong pi haban sung tho ba ka market ka create bon ma ki opportunity tang ba henry pemla haban capture ya barok ki opportunity pi haban sim tang go wei har teli ka ba ya habat pi ten bala pi la yo ya kata pisashna ya la ka jong ka setup pisa learn ka risk management ka por learn your position sizing ka por badakani ka por kumjo bisa sedang bansung tho ya kata ka discipline bisa snal lagi jong ki rule ang ta bisa trade but invest amde ba pen focus direct ya chan ban snal technical analysis ban tip ikite ki step buying and selling kitu barokat kim dan jingmat ya gitu ki step balingkat baret kitu ki step ban buy ban sell kitu ki step ban snalan kitu ki step ban create strategy kitu kimle ki jinge ka jong pi ka dei ba pin sku tho shwa ka market te ta tang ka ta